ki Parabangeit bait, bat ki parlok ki bait, ki bayo bat ki bayo sngo, ya Sngi Jinhikai ka bawan lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngai U Blei api baroh, haga kerteng ka bakor dortam ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ. Ngila poi menta siya ka part 6 jong Sngi Jinhikai siya phang ki Sngi Kiba Khatduh. Haga jing shisha ngila tmu ban penkut haka part 5. Namar ngila depte ban kren benia halor ki nyau teliki mat siya phang ki jingja haka bakut jong kapor. Hendre endang ngila dep ya ka part 1 hado part 5 ngiu bagi don katto katne ki Jingpynshai ki bangi day ban ai bat ki don ru katto katne ki Jingkyrkhu hagi jingmut jongpi ki bangi day ban jubab. Namar kata ngile kut ban penmi ya kene ka part 6 ka Balang Kiba Khatduh. Kawai ni ki jing temu jong ni ka Bible study kalong ban pentingan bat ban penjai-jai ya ki jingmut ki Mynsiem ki jongpi ki Parabangeit bait bat ki parlok bait. Namar bun ki breu ki siap tieng habaya kren siapang ki Sngi Kiba Khatduh. Ki siap tieng ban pulih ke kitab Jingpynshai. Ki siap tieng ru ya kani ka jingpang khlam kaba sar ya shibun kiri jong ni ka perthai. Bat ki jing kelas stat ki bangi haki ni ki Sngi. Mlak lenru bagi don kinong yalap bat kinohikai. Kiba sultanat ban pensiap tinggi ki breu. Siapang ka kordit ba siapang berat klau bat kata dak ka jong u. Ki kren daga sur jing pensiap ting. Wat habaya kren siapang ka jing rongno ka balong ka jing ja ka bakemen. Habaya kren siapang ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ. Bat ka bainong ka baap yang iha beneng. Anda ki breu kila siap ting palat. Kim lak su ban yu ya ka Jingkyrkhu ka bakrau. Ka badon ha ka Jinhikai siapang ka jing rongno. Siapang ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ. Bat siapang ka jing tau temai ka jong U Blei ya ki baroh. Kumno bangila ban job ya ka ni ka Jingpynshai tieng jong ni ka juk. Kadai tang lingba ka jing so thu ka ba jilliu ya ka Ktien ka jong U Blei. Balain pensiap tieng haba ka Bible ka kren da ka sur Jingpynshai ya ki ba sngosi namar ki bahieng ki bala khlat no ha Thessalonika. Balai ban pensiap tieng haba ka Bible ka kren da ka sur Jingpynshai bat ka Jingkyrkhu siapang ka jingmi pat jong ki bangeit ya Korinth. Balain pensiap tieng haba ka Bible ka kren da ka sur ban penjai-jai yagi senran haga gospel u yoknes shuabo jisu un letno syaga jingyap halor ka ding pna. Balai in pensiap tieng haba ka Bible ka kren da ka sur jong ka Jingpynshai yaki Kristan ki ba mat yaki Jingpynshai tamben haga kitab Jingpynshai. Bau Jisu un job thiau halor baroh. Hot ki don ki por baga Bible ka kren ru daga sur jong ka jing maham. Ya ki bak hensting ya ka bamjukut kumha ar Petros lenong balai. Iwei Thessaloni lenong basan bat ka gospel u Matthews ki lenong arpusau bat arpusan. Henry kambun hi negi Jinhikai siapang ki Sngi Kiba Khatduh ha ka Bible kilong kiba ai ka Jingkyrkhu yangi kiba ai Mynsiem yangi. Kabaar ke jing temu jong ni ke Bible study kalong ban yalam yangi syaka Ktien U Blei kenang bangin wad hidaladi ye ki Jinhikai jongka kmi kumno ki bele thu lupa ban jia ha ki Sngi Kiba Khatduh kim kut ha ka Jingpynshai tieng lani ka Jingkyrkhu Mynsiem henry kmi kumno bahaka bakut u Jisu un job thiau ki baroh bat ka jing job ka jong Jisu kalong ka jing job ka jong pi bat ka jing job ka jonga ngin kami ka testament ka barim Daniel lenong ka banyo hadu ka bakhat ar Parabangeit bait ngi sotonat ban puli ka kitab u Daniel bat ngiyo Mynsiem nagi jing to kanang to henry bonsien pitip dem ngi sakut tang ha ka lenong ka Ba Hynriew u Daniel ha krem ki sing ki lenong ki babut ngim smart ban puli kilong ki ba juat ki ba ki jing to lupa siapang ki Sngi Kiba Khatduh. Parabangeit bait ngakwa ban khot epi ba phin mi nagalenong ka Ba Hynriew mi nagatuka krem ki sing bat let shikilenong hiyo do khat ar kilong ki jing thu lupa ki ba ladangi puli kin ai Mynsiem yangi ki ai Jingkyrkhu yangi siapang ki Sngi Kiba Khatduh. Kalenong ka Hynriew kalong ka jing thu lupa siapang umrat klau uba un sayu u yoknes bat un satho
haga kitab Jingpynshai lenong ka bakhat lai shua bon yo i u yoknes ula de yo i lupa u Daniel yau nu merat khlau haga lenong ka banyo kidan sauteli ki merat ki bau Daniel u yo i kadkhot ka basau u sing u bayeng na ka benta ka hima Babylon kadkhot ka basan u dengim u bayeng na ka benta ka hima jong gimit bagi Persia kadkhot ka banriu u labasa uba yeng na kabenta ka hima Greece kadkhot ka banyo umrat uba saw mdei saw ka rong number saw uba don shipoteli gi reng bad uba yeng na kabenta ka hima Rome ngin peni gi screen gi jong pi ya ka dur ka jong umrat khlau kaba u artis ula persang ban ring dur naga kitab Jingpynshai khat lai lenong gi khot iwei bat ar kani kamdei thik kumno to umrat khlau long kadei tang ka jing ring dur ka jong artis ka jing mut dur ka jong u bat uni umrat khlau bolo yu i u yoknes ukup ya ka dur jong baroh sauteli ki merat ki bolo yu i Daniel udan ka met kumu labasa ki kejat kumu dengim ka shentur kumu sing bat udan shipau teli ki reng jong tau merat u basau u eu ne umrat kat kum Daniel lenong banyo u yeng na ka benta sauteli ki hima bat shipau ngut kisim kumdong itip ya kane namar Daniel lenong banyo kadkhot ka bakhat nyo kaya thu ba ki sauteli ki merat ki de ki sauteli ki hima kadkhot arpu sau ka batai ba ki shipau teli ki reng ki de ki shipau kisim kadkhot ka ba pra ka batai ru ba uni umrat udai hi ubreu umdei umrat udai ubreu nre ubakup igini gi jinglong merat kadkhot arpusan kabatai ya gajile thma ye ki riu khot kidkhot arpun riu arpun yeu pat ki batai ya ka jing job jong ba khle tam e most high bat ki riu khot ki jong o namar kata ka phang pedeng jong Daniel lenong ka banyeu kamdei ban pensyap tieng syapang kini ki sauteli ki merat henrei bauta umrat ubasau unsha penrem hau tau menhendai kulong ancient of days unsha penrem hakabor jong uta ukunu breu son of man pin puli kane Daniel lenong banyo ki khot khat lai khat sao ngalayo i hagajing tho pau menmit barakmi ulawan uwei dagil o beneng kumu kunu breu son of man but ulawan shauta ubana menhendai kulong ancient of days but kilawalam yo hajan jong u bat la ai ha u ka jingsen shar bat ka buram bat ka hima bat ki kenja ben riu baroh ki jat ben riu bat ki ktien kin shakri u ka jingsen shar jong u kalong ka jingsen shar bom jukut ka banum du no bat ka hima ka jong u ka banum penjot no yaka umrat khlau un yo ban sen shar tang shipor henry ka hima bom jukut ka de ka jong utrai bat unong pen em jong i u Jesus Christ kalenong ba pra ka penitu ya ki hima daga kerteng ka hima jogimit bat ki Persia bat ka Greece lenong ba kendai kaya thu lupa ya ki nyau pau teli ki tayo lani nyau pau sin nyau snem ki bansawan katkum ka jing batai jong ki start Bible ki hinruf kendai teli ki tayo kila dep ha ka jing yap jong Messiah ha Jerusalem ka basa menta kalong ka tayo ka ba Khatduh kabamut ki nyau snem ki ba Khatduh kani kalong kat kum Daniel khandai arpu nyau bat Matthias arpu saul nong ka dekhot ka ba khat saw ya ka ba ansapendep ha ka jingwan jong to mrat khlau kilin nong shipo bat khatwei ki batai ka thma bat ka jingele ha ki sngi ki ba Khatduh kalin nong ka ba khat ar ki batai ya ka jingmi pat ki ba yap nang tau Isaya nrupusan lenong nrupun riu lenong kilong ka jingethu lupa syapang ka millennium Sekaraya khat saulenong kaya tu syapang ka jingwan arsi nu Messiah kumnu unwan hiara perthai un yuk kejat halor ulum ki olip madun senshar yegi benriu ka perthai baroh Ezekiel lenong laipu pra bat laipu kendai ka jingele persya yu gog badu magog ki balong ki nong shun barim jong ki Israel ngipoi mentah syaka testament bathmai ka Olivet discourse haki lai gospel lani ka jingkyrkhu Jisu halor ulum ki olip Pilak ban Syiem Matthias arpu saul lenong Marcos khat lai lenong bat Lukas arpu wei lenong kambun nagi digi jia thu lupa kilong syapang ki dak kishin shua ka kordit ba bat ki jing shitom ha kata ka kordit ba
Yones san lenong ki khot arpu san adu arpu kendai ke thu engi shapang ka jingmi pat jong ki bayap. Yones khat sau lenong ki khot iwe hedo lai ke thu engi kumno bo Jisu la kulare lagi jong ki senran ba on sawan shaw yaki ba ki banget baroh shaka yeng jong kupau ba habeneng. Ba don ki start Bible ki ba ong ba kani ka thau ya ka jing rong no ki banget lani kata ka rapture. Iwe Thessaloni saulo nong ki khot khat lai du khat nhiều. Nang ni ngi yo ka jing batai shai kedar shapang kata ka jing rong no bat ki kentien harpadzo ka tenrai Greek rapturo ktien Latin rapture ktien pareng ka jing rong no ye ki banget. Iwe korin le nong ba khat san ki khot lai pusan hadu san punyo ka etho English pang ka jingmi pat u Jesus Christ bat ka jingmi pat jong ki bayap. Kani ka pensisha bang nginom sakut tangki Mynsiem ha paradise henry ngin saya sok biang met bat Mynsiem bat ngin sadon bom jukut hangte ka yeng song ne ha beneng ar Petros lenong ka balai ka etho English pang ka sngiu try day of the Lord ha ka ba kan ja ka Jingpynjot ya ka Jingpynlong baroh ka wei knang ban yo ban thau thmai ka an Pynjot henry in thau thmai pat ka beneng ba thmai ka khndo ba thmai nang ta Jingpynpau kila nong sa hodu arfu ar kia thu ingi ki jingja hakabakut jangkapor ka jingjop thiau Jesus Christ halor baroh kila nong iwei hadu lai kilong haka menta ka jong yones ka present ka jong yones lenong sa hodu arfu ar pat kalong ka lawai ka future nadu kapor ka jong yones u yones ubatai hoot sapangki jingkordit ka jing sensar merat khlau henry yones supun kut da ka jing job thiau ka jong Jesus Christ ka jing sensar ha ka jing suk ya ka perthai baroh ko wei ka bangitip kum ka millennium bat nang ta ka beneng batmai ka kendau batmai ka Jerusalem batmai kini kilong ki ba ai jingker menengi kendiat hang ni dona preng jong pi Parabangeit be ki bala keli ki kita ki nyau teli ki jing pendai laha bat ngi de benjubab ya kani ki jing pendai laha ki de ki seals ha kata ka kot kli ka bau Jisu bat hang te beneng u yonis wi bau Jisu bat ka kot jong ka lawe ka balong ha ka dur jong ka scroll ka kot kli bala pendai da ki nyau teli ki jing pendai laha we are lai sao san riu nyau bat man ba pli ya kita ki jing pendai laha lani kita ki seals ki ja ki ha ka ni ka perthai bat ndala pli ya ka ni ka kitab layu ilot iki baroh ki ban saja hakalawe jong ka perthai bat ka Jingpynlong bat kani ka kerteng jong ka kitab Jingpynpau haka ktien pareng revelation kawan naka tenrai Greek apocalypse ka bamut revealing unveiling ka Jingpynpau ya ki baroh ka Jingpynpau ya kalawe bun ki basyap tieng ban puli ke kitab Jingpynpau namar ki jingjenjar bala batai hang to repetip nem dei tang kani ke kitab kabadon ke jingkular jong ke jingkyrkhu ya ki bapuli bat ko ngo ya ka Jingpynpai welen nong ke khot ke balai bat arfu arlen nong ke khot ke banyau suk utau bapuli bat kita ki bayo sngo ya ki ktien jong kani ke jingthu lupa bat ki basumar ya kita ki ru ya ki bala tho aka kita ki benta na Ktien U Blei bat baroh kito ki bangila kedau haki part 1 hadu part 5 ki ai jingker men syapang kalawai jengi ki ai jingker men ya kita ki bala ngeit bat ki bala IT ya de how Jesus Christ kmi sa shisien ya kini ka chat ka bangala dep ban peni ya phi menshua ki nyau teli ki jingja hakabakut jangapor ka benung kong kalong ka jingyap jang ki brio ban but ya kata kalong ka jing rong no ka rapture ya ki banget baim bat ki banget bayap hadin kata kain kan saja ka kordit ba lani ka great tribulation ya ki basya no syadin barhadin katakan saja ka jingwan arsinu Jesus Christ baun yuk kejat hagani ka perthai barun sensar ha kata ka millennium kabasan kan jaga thma ka ba khatduh persyayu syaitan bat ka Hynriew kan sadon ka jingmi pat jong ki bamnget bayap bat ka jing bishar khatduh yaki bat ngi sapoi ka to ka Bynta Ba Hynriew ka beneng bathmai ka kendau bathmai ka Jerusalem bathmai bat ka jingja that jong ki banget ha beneng bat ka jing ainong yangi ยากิกรรมบาบาคิบังลาเลหากจิงชักรีอูเบล
ngala persang ban batai ki jingjah ki Sngi Kiba Khatduh hakatai ke rukom ka ba khamsuk ba pin sothu bat ka ba khamsuk ban ken mau henrei ki don ki wei pat ki rukom sothu ki wei pat ki rukom jing batai katai ke rukom jing batai kalong pre millennial ki wei pat ki rukom jing batai ki long post millennial bat a millennial baroh lai ki rukom batai ki ngeit ya ke jingwan arsin u Jesus Christ ka jfr kalong ke ai ke ban Joshua bat ke ai ke ban jahadin pre-millennial, post-millennial, but a-millennial. Ningkong, uji sun wan ban seng bat ban sensyar, halor kahima perthai kabanne shiajar snem. Kabalang kantei ya kahima perthai kabanne shiajar snem, baru uji sun sawan hakabakut jongka. Kajingken shiajar snem kasulong simbolik tanggadak jongka jingdap pura kajing sensyaru kris. Kabaar, kahima U Blei perthai kanja kensan haga jingwan arsin ukris. Kahima U Blei perthai kanja suki-suki. Lingba ka jingtre juga balang. Ladep seng ya kahima U Blei perthai. Nadu ka jingmi padu kris. Henry ka jingdap pura jongka kan salong habeneng. Ka perthai kan nang sniu. Haduk ka jingwan arsin u Jesus Christ. Ka perthai kan nang bha. Haduk ka jingwan arsin u Jesus Christ. Ka jingbha bat ka jing sniu kiyak le lang. Haduk ke jingwan arsin u Jesus Christ. Kabasau ke jingapher. Ki kular jongki Israel haka testament ke barim ki yaine jongki Israel. Bat ansa pendep pura ya ki haka millennium. Ki kular jongki Israel haka testament ke barim lanang pendep daka balang. Ki kular jongki Israel haka testament ke barim lanang pendep daka balang. Kini kilong ki jingapher hapadeng kita ki laiteli ki jing sauto. Kanu na kitay laitili ki jing batay kaba nga kentu ya phi bapin bot. Ngimla ban penbor yanu ban bot ya kanu na kitay. Watla yaladi shimet ngila ban long pre-millennial, lani post-millennial, lani a-millennial. Pila ban kelihang ni ki jing plajing jangka Balang Presbyterian ki hikai kumno syapang ki Sngi Kiba Khatduh. Ka jing pla ka jing jangka Presbyterian Church of India. Kahikai tang syapang ka jingmi pat jang kibayap, ka Jingpynshai ka Khatduh, ka Jingpynshai ki bamman, bat ka Jingpynshai ki bangeit. Kalong silent lani jarjar, halor ka por jang ka jingwan jang Jesus Christ, lahashua lani hadin jang ka millennium. Kam batayru katnusnem ka jingjerong jang ka taga millennium. Ka Westminster Confession of Faith, kabalong ka tenrai jong ka jing plajing jong bun ki Balang Presbyterian haperthai. Kam hikai ya ka pre-millennialism, lani post-millennialism, lani a-millennialism. Hod ki shispa arpaungut ki nong tho ya ka ni ka jing plajing hari bilat. Haga snem kan rius pa sa punyo ki don la ka jong ka jing sothu syapang ka millennium. Nreya ka jing start jong ki Kim Shim penpau ya kita gijing sothu jongki, bat Kim Shim te ru ya ka balang tangha ka wei gijing sothu syapang ka millennium. Ka Westminster Confession ke ya ka jing start jongki long dien ki balang, bat ki long dien ki banget, halor kanu ka ban Joshua, bat kanu ka ban jahadin haki Sngi Kiba Khatduh. Halor kita gijing shisha na gijing plajinget ngaru nga pensyai hang ni ba lingba jong ni ka Bible study nadu part 1 hadu part 6 menta ngamut ban penbor ya phi ban pediang ya ka Jinhikai pre-millennial lani post-millennial lani a-millennial ka syong ka jing song tho ka jong phi ya ki Jinhikai jong ka Bible. Hang ni ngi ban kedawru ya ki laiteli ki rukom so tho syapang ka por baganja ka jing rongno menengi kren syapang ka millennium mentangi kren syapang ka jing rongno lani ka rapture. Hatu kan Joshua ka jing rongno, lani kan Joshua ka kordit ba. Lani ka jing rongno kan jaha pedeng juga kordit ba. But kini ki jing apher latip kum ka pre-tribulation rapture, ka post-tribulation rapture, but ka mid-tribulation rapture. Ka beningkong, ka rapture kan Joshua ka kordit ba. Shua ki jing jenjar balabatay ha Jingpynshai pa Hynriew do khat kendai lenong. Karapcha kan ja hadin ke jing jinjar baroh, hadin Jingpynshai pa lenong khat kendai. Karapcha kan ja hamar hapedeng ki jing jinjar balatho ke kitab Jingpynshai pa. Kabaar, karapcha kalak ban ja kan nu ko por, kalak ban ja no kumni hi.
Rapture kan ja hadin ki jing jenjar jong ki nyeu ki jing pendat laha ki nyeu ki turoi bat ki nyeu ki pliang jing bitaru blei. Namar kata ka rapture bat ka jingwan arsin kin ja ka jo ka por. Ka rapture kan ja hap pedeng ka kordit ba don ki boong hadin ka kitab Jingpynshai Lyndan Ba Hynriew. Bat ka Lyndan ka banyeu ka kedau ya ki bangeit ki bala rong no sabeneng. Ka jinge per ka balai. Ki banget kin lat na baroh ke Jingpynshai jong ka kordit ba. Ki banget kin mat ya baroh ke Jingpynshai jong ka kordit ba. Ki banget kin mat tang siteng ya ki Jingpynshai jong ka kordit ba. Ngi poi menta syaka Bynta Ba Hynriew lanu kan jaka rapture lanu kan jaka jingwan arsin ngimtip ya ka sngi ka por jong ka jingrong no ngimtip ia ka sngi ka por joga jingwan arsin u Jesus Christ bat baroh ki jing plajinget joga Balang Presbyterian Mawroh ki banjur ya kane ba umdan mano batip bat umdai ban sngap yano ru uba batai start u Jesus hi ukren ha u Marcos lenong ba khatlai ka khot lai puar nrei syapang kata ka sngi bat kata ka por umdan batip wat ki angel ha beneng lemneu khon henrei tangu kpa u pol u tho Highway Thessaloni sanan nong kit khot iwe do lai bagata ka sngi kan wan kumju kumun nong tu menmit kumnon pen kre yala de naga Bynta ki Sngi Kiba Khatduh ngiyo sngo syapang ki breu ha kani gari khasi jantia jongi bakila syap ting palat ya kata ka jingwan jong to marat klau baki pet na snong na thau bat kilet ban sa syaki klau ki betap ki syap ting palat ya kani ka dak nrus pa nrupun riu ki ong ba ka dak jong berat klau kalapau kum taki kentat yagi skim juga sorkar bat kim trek syu ya ki kat bat ki dulir ki badan u nambar bala penmi daga sorkar kini gidi ki breu ki bala syak yalam bakla kini ki sngi bat ki nohi kai lamler u kilet ban pun kul mar jingmut kumi kini ki breu ki baduna jingtep ki shim kabu ya ki bat ki shim pisaru na ki bat kini ki long ki jingpan thame u soitan ban pun kul mar jingmut iki breu bat ban pun syap tingi ki breu syapang ki Sngi Kiba Khatduh Andre ka Jingpynshai kalong kani Parabangeit peit bala dingila IT yala di Jesus Christ bat ladangila penkre yala di ngimdan kamban khuslai utip lut ma u syapang jongi kumnongin penkre ya ka jingrong no bare ka jingwan arsin u Jesus Christ sngap igani Parabangeit peit kelaka bomut nagi pop ki jongpi naga jingim ka barim ngeit hau Jesus Christ IT lut yala di u pen scam yala di ka jinget bat syakri hok U Blei bat yaine halaka jong ka balang yaine haka imlang salang trei ki kambabha bat U Blei hi utep syapang jong pi pim dan kamban ki kuslai yakini ki hamsaya bat yakini ki Jinhikai bakla hagani ka perthai U Blei Un kyrkhu ngi Parabangeit peit lingba kini ki part 1 hadu part 6 ki balong ki Jinhikai syapang ki Sngi Kiba Khatduh naga Bynta ka buram ka jong U Blei amen hagani ka por ngapen pau gajing sungu ya i Mr. Pins Cameronja iba longu camera person i Mr. Evan Nongrum iba kami ya ke editing but i temen basan A1 sweat iba kami ya ki AKA baroh ki bedai bat ka ba upload ha ke YouTube U Blei Un kyrkhu kini ki laingot ki syakri ki ba kodor ki jong o amen